Mynta u snem 2023 u la leit noh. Shuwa ba ngin sa jam ïa u snem 2024, nga kyrmen ba ngan ïoh biang ïa ka met kaba koit ba khiah da ka jingkyrpad ïa u snem 2024. Nga da kyrmen, nga da kyrmen sa shisien ba un ai ïa nga ka mynsiem jong ka jingsuk ha ka jingïadei bad ki briew bad U Blei naduh ka dohnud, hynrei ym tang ha ka mynsiem, hynrei ha ka liang ka doh, ba u snem 2024 un pyndap pynbiang da ka jingïeit ïa nga khlem artatien, ba ngan ïoh ïa kaei kaba nga thmu bad ïa kaei kaba nga mut naduh mynsiem, naduh dohnud. Tang kine ki ktien, khublei shibun. Sngewbha bad wat klet ruh ban share, ban like, ban subscribe ïa kine ki video jong nga. Khublei shibun.